Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok kiba ïeit eh ki jong nga. Te kaei kaba nga kwah ban ong ha kane ka por, to ngin ïa sngap ïa ka ktien jong ka jingshisha kaba long ka ktien ka jong U Blei, kaba ïathuh shaphang kaba sdang jong ki jingjynjar. Ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 3 kumto ter ter haduh ka dkhot kaba 14. Ki kyntien kiba don ha kine ki dkhot ki ong kumne, kaba ïathuh shaphang kaba sdang jong ki jingjynjar. Te haba u dang shong halor u lum ki Olib, ki synran ki la wan ha u jar jar, ki ong, to ïathuh ha ngi lano ba kine kiei kiei ruh kin long, bad ha kaba kumno ka dak ka jingwan ka jong me, bad kaba wai noh kane ka pyrthei. Te U Jisu u la ïathuh bad u la ong ha ki, to sumar ba uno uno ruh un ym shukor ïa phi. Naba bun kin ïa wan ha ka kyrteng jong nga, kin ong, ma nga uba U Khrist, bad kin shukor ïa shibun. Bad phin sa ïohsngew shaphang ki thma bad ki jingbna ïa ki thma. To sumar, phi wat khutsngew khuslai, naba ka dei ba kine kiei baroh kin long, hynrei kaba kut kam pat la jia. Naba ka kynja bynriew kan ïeng ïaleh ïa ka kynja bynriew, bad ka hima ruh ïa ka hima, bad kin long ki nemsniew, bad ki jingïap them ruh, bad ki jingkhynñiuh jumai ha shibun ki jaka. Hynrei kine baroh ki long tang ki jingsdang ki jingjynjar. Ynda kumta ki ai noh ïa phi ha ka shitom bad kin ïa pynïap noh ïa phi, bad phin long kiba la shun da ki kynja bynriew baroh na ka bynta ka kyrteng jong nga. Ynda kumta te shibun kin ïa thut, bad kin ïa die paralok, bad kin ïa shun paralok. Bun ki nongïathuhlypa lamler ruh kin mih, bad kin shukor ïa shibun. Te namar ba ka pop kan man bun, ka jingïeit kaba bun kan man khriat. Hynrei jar uba ïaineh haduh kaba kut, uta keiñ uban ïoh lait im. Te ïa kane ka gospel jong ka hima yn ïalap ha ka pyrthei baroh, ïa kaban long ka jingphla ha ki kynja bynriew baroh. Ynda kumta keiñ kan jia kaba kut. Kumto phi la ïohsngew ïa ka jingpule ka jong nga na ka ktien kaba khuid ka jong U Blei. U Blei un